Ko kiba ngeit ki jong U Blei, hato ka ktien ka jong U Blei ka ju ïoh jaka ne em ha ka dohnud ka jong phi bad ha ka jingim ka jong phi? Nga ong ïa phi, lada phi, ka ktien ka jong U Blei kam pat ïoh jaka ha ka dohnud ka jong phi, lehnohei kaba phi shu ïohsngew shi ïohsngew ïa ka, hynrei phi ïai klet beit ïa ka man ka por. Lada phi ïai klet shi ïai klet ïa ka ktien ka jong U Blei man ka por, nga ong ïa phi, ka dohnud ka jong phi ka dang long thik kum utu u symbai u dang hap harud lynti, kum utu u symbai uba hap halor u mawsiang, kum utu u symbai uba hap ha ki jaka shiah. Kam pat ïoh jaka ha kita ki dewspah ha ka jingim ka jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong kumta. Lada phi pule na u Lukas ka lynnong ba 8, ka dkhot ba 11 haduh 15, ka ong kumne. Te kata ka pharshi ka long kumne: Uta u symbai u long ka ktien U Blei. Te kita kiba harud lynti long kita kiba ïohsngew. Hadien kata u Soitan u wan bad u rong noh ïa kata ka ktien na ka dohnud jong ki, khnang ba kin ym ngeit ban ïoh lait im. Kita te kiba halor u mawsiang ki long kita kiba ynda ki la ïohsngew, ki pdiang ïa kata ka ktien da kaba kmen, bad kine kim don thied, kiba shu ngeit shipor, bad ha ka por ka jingtynjuh ki phai dien noh. Uta uba la hap hapdeng ki diengshah te long kita kiba ju ïohsngew, te katba ki nang pynleit la ki sngi ka rta, la kjap ïa ki da ki jingkhuslai bad ka spah bad ki jingsngewbha kane ka jingim. Te kim sei ki soh kiba ih bha. Te uta uba ha ka khyndew kaba bha, kine ki long kita kiba da ka dohnud kaba hok bad kaba bha, haba ki la ïohsngew ïa ka ktien, ki bat skhem ïa ka, bad ki sei soh da ka jingïaineh. Ong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka la dep ban kren shai. Lada ka ktien ka jong U Blei kam ïoh jaka ka jingim ka jong nga bad jong phi, phim ju lah ban kynmaw ïa ka. Ka ktien ka jong U Blei kam pat hap ha ki dewspah ha ka jingim ka jong phi. Ka dang shu hap harud lynti, ka dang shu hap ha kita ki jaka maw, ka dang shu hap ha kita ki jaka shiah, nga ong ïa phi, kam pat ïoh jaka ha kata ka dewspah ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kynmaw, lada ka ktien ka jong U Blei ka dang shu hap harud lynti, nga ong ïa phi, kam pat hap ha kita ki dewspah, u Soitan u wan ban rong noh ïa ka. Namar ba kam pat don ki thied kiba biang. Kan ym don nongrim ha ka jingim jong phi, phin ym lah ban kynmaw ïa ka. Bad kynmaw ruh lada ka hap ha kita ki jaka maw. Ka ktien ka jong U Blei ka la dep ban ong lypa ba lada ka hap ha ki jaka maw, kin ym don kita ki thied. Haba wan ki jingpynshoi phin ym lah ban ïaleh, ong ka ktien ka jong U Blei. Phi hap noh. Lada ka hap ha kita ki jaka shiah, nga ong ïa phi, katba dang mih ki sngi ki por, phi dang pynleit kita ki sngi ki rta ka jong phi, la kjap noh ïa kata da ka jingkhuslai, da ka jingim bad kane ka pyrthei, bad da ka spah jong kane ka pyrthei, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei lada ka hap ha kita ki jaka sboh, phi lah kein ban kynmaw ïa ka, phi bat skhem ïa ka. Hynrei phi ïai sei soh ha la ka sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Da ka jingïaineh, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, wat ai ba ka ktien ka jong U Blei ka shu hap harud lynti. Wat ai ba ka ktien ka jong U Blei ka shu hap ha ki jaka maw. Wat ai ba ka ktien ka jong U Blei ka shu hap ha ki jaka shiah. Hynrei to ai ba ka ktien ka jong U Blei ka hap ha ki dewspah ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, khnang ba phi lah ban kynmaw ïa ka ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi, ba phin ym klet ïa ka. Lada wan kita ki jingpynshoi, lada wan kita ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim jong phi, phi ïai kynmaw triang kein ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin ym klet ïa ka, ba u Soitan un ym ïoh ban shukor ïa phi da kita ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi. Hynrei lada ka ktien ka jong U Blei kan ym ïoh jaka ha ka jingim ka jong phi, kan ym hap ha kita ki dewspah ha ka jingim ka jong phi, ka shu hap ha kita ki jaka maw, ka shu hap ha kita ki harud lynti, ka shu hap ha kita ki jaka shiah, nga ong ïa phi, u Soitan u ïoh jaka ha ka jingim jong phi ban shukor. Lada ka shu hap harud lynti, u Soitan u wan ha marbor, nga ong ïa phi, ban knieh ïa kata ka ktien, ban pynklet, ban pynduh ïa phi ïa kata ka jingim, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ruh ka ong, lada ka shu hap ha ki jaka maw, haba wan ki jingpynshoi, nga ong ïa phi, phin ym lah ban ïaleh, phi hap noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw ruh, haba phi don ha ka jaka, ka ktien ka jong U Blei lada ka hap ha ka jingim jong phi ha ka jaka shiah, kam pat don ha kata ka dewspah, u Soitan u wan ban kjap ïa phi da ka jingkhuslai jong kane ka pyrthei. U Soitan u wan ban kjap ïa phi da ki spah jong kane ka pyrthei. U Soitan u wan ban pynkhuslai ïa phi da ka jingim bad kane ka pyrthei. Dei namar kata phi hap noh. Lada ka ktien ka jong U Blei pat ka ïoh jaka ha ka dohnud ka jong phi, ha kata ka dewspah ka jingim ka jong phi, un ym lah ban shukor ïa phi. Phi ïaineh, ong ka ktien ka jong U Blei. Phi bat skhem ïa ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata, haba phi bat skhem ïa ka ktien ka jong U Blei, haba phi ai jaka ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingim jong phi ka long kaba phyrnai. Ba nga ngeit skhem ba un ym don ba lah ban shukor ïa phi. Namar kane ka ktien kaba shisha ka la don ha ka dohnud ka jong phi. Ngeit skhem phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, U Blei u kyrkhu ïa phi. Amen.